Ka seng FKJGP Ranikor Circle hynnin ka sngi ka la jied bad pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025 haduh 2029. Ha kaba u samla Balse Kharbani u la long kum u president ba thymmai jong ka FKJGP Ranikor Circle bad u samla Teinam Nongtnger kum u general secretary, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki dkhot jong ka central body. La ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam da u general secretary jong ka central body, u samla N Lyngdoh. Haba ïakren bad u samla Balse Kharbani, u president ba thymmai, u la ong ba kum ka seng kaba dang shah pynthymmai ki nongkitkam, kan sa shong ïa ka komiti ban pynkhlaiñ, ban peit pyrman ïa ka jingwan rung kyrthep ki nongwei, ki jaitbynriew, khamtam na Bangladesh shapoh ka jylla, kumjuh ban pynbor ïa ka sorkar ba kan pynbiang noh ïa ki nongtrei hapoh ka Ranikor Civil Subdivision ha ki tnat treikam bapher bapher. Namar kumba ka long mynta, ka Ranikor Civil Subdivision ka dang duna palat ki nongtrei sorkar ha ki tnat bapher bapher, bad ban pynbor ruh ïa ka sorkar ba kan maramot noh ïa ka surok na Trongpleng shaduh Ranikor, namar ba ka la sniew shaba palat. Ki nongïalam parade. Bad kaba kmen tam ka long ba ha ki shim khia pat jong u Balse, ba ngi ong ma Balse ba dang sngi ba lah ban lum lang khublei sa shisien ban nang pynskhem biang, ban nang pynkhlaiñ ïa kane ka Ranikor Circle. Bad nga ngeit kane ka sngi ba ki samla ki nang rung thymmai ha ka FKJGP ban long doh long snam, ban trei da ka lama jong ka FKJGP. Na mynta ka shnong ka thaw, phin dei kiba dei ba kylla thiah kylla dem, phi la tip bha ïa ka seng FKJGP, ba phi la tip bha ïa ka nongrim ka jong ka. Kumba long mynta ka seng la don kumba 12 tylli ki unit. Te ngi kyrmen ba kine ki unit ki long kiba peit ngor ki shnong ki thaw. Bad ngin sa dang form shuh ki unit. Bad kawei ruh ngin sa khot ki rangbah shnong, khamtam ïa ka border, bad ngin trei lang na mynta ban ïada ïa ka shu soh shu saiñ, ban ïada na mynta ka pateng jong ki nongshong shnong ba jong ngi hangne hapoh border. Bad ngin da pynthikna ruh ba ki unit ki jong ngi kin long active, kin peit ngor ïa kata. Bad lada ngi dei ngi ban, ngi ban leh, ngin shim action hi, lada ngi trei lang bad ki rangbah shnong. Kum kita haduh mynta ngim pat lah ban ong ei namar ba ngi dang shu form ka unit. Hei ka circle ka jong ngi, hynrei wat kata ruh ngin sa follow, ngin sa bud dien. Lada ki don kum kita ka seng ka nongshah ba kin plie kita ki coke factory ba long illegal. Hooid, ngam lah ban ong kita kiba la biang ki kot ki sla ki lah ban plie. Hynrei kiba bym don ki kot ki sla ba pynthikna ba ki biang, mut na ka seng, ha kano kano ka por ka lah ban thang. Haba dei ba kane, hooid, ngim pat shim action ei namar ba dang ngi dang form kumne, hynrei ngi la don ka jingkyrkhu ba ngin sa pynbeit bad ki association. Bad haba dei ba ka jingïaid overload mynta, ba ki association kin sngewbha ban pynphah ïa ki driver baroh ba kin ïaid kum ka limit kaba la buh, khnang ba kan ym ktah ïa ka surok bad kan ym ktah ïa u paidbah nongshong shnong ka jong ngi.